Ïa phi ha kane ka channel Bani Vlog. Ha shuwa ba ngin ïaid ïa kane ka video shakhmat, sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel. Ki shynrang samla jong ka ri Khasi ka jong ngi bad kumjuh ruh ki thei samla jong ka ri Khasi ka jong ngi, sngewbha ban kylla noh ka jinglong ka jong phi. Namar ba hangne ngam kwah ban kynnoh ïa baroh ki kynthei, ngam kwah ban kynnoh ïa baroh ki shynrang. Namar ba ki don katto katne ki shynrang kiba long pher ka jinglong, ki don katto katne ki kynthei kiba kham pher ka jinglong. Ngam kynnoh ïa baroh, sngewbha ban da sngewthuh ïa kata. Namar ba ha ki sngi mynta ki shynrang kiba bun bha, ki shynrang kiba kwah tang ban lehkai, tang ban pynjot ïa kata ka kynthei. Wat lada ka sniewdur ne, wat lada ka bhabriew ne, la ka lieh ne, la ka ïong lyngkot ne jrong ruh, ki ong biang beit. Te kum phi ki shynrang, te bad nga ruh nga long shynrang, te long hangne nga kwah pynshai ïa phi halor kane khyndiat. Namar ba phi sngewthuh ki kynthei Khasi ki jong ngi mynta, ki bun bha ki khunrei, ki bun bha kine ki kynthei kine kiba bret khun, kiba tep ha khyndew, kiba bret ha surok, kiba bret sha wah ïa u khun la jong. Te ha kane ka por nga kwah pynshai ïa phi. Kum ngi ki shynrang, kum phi ki shynrang, lada ngim don ka mon, lada ngim don kata ka jingïeit, lada ngim don kata ka mynsiem ban ri hok lane ban sumar hok ïa katei ka kynthei, wat ju target tang ban ïoh ban pynhun ïa lade ïa ka jingkwah lade. Namar ba ki kynthei bapli kim tip ei ei kaei ka plan jong u shynrang, kaei ba u shynrang u target ïa katei ka kynthei. Ka kynthei kam tip ei ei, ka kynthei kam bna ei ei. Peit ha kane ka rukom, phi ïohi ïa kane ka jingtep khunlung, kane ka longkmie ha u khun la jong, ha i khun la jong. Kane baroh lah ban ong noh dei na ka daw ngi ki shynrang hi te lah ban ong noh. Namar ba lada uta u samla jong ka, uta u lok u jong ka, lada u ri hok, lada u sumar hok, ha ka por ba ka shitom kumne, ha ka por ba ka armet kumne, lada uta u samla jong ka, lada uta u lok u jong ka, lada um leh kiar ïa kane, ka mut kane ka kynthei kam tep ïa uta u khun la jong. Kam tep ïa uta u khun la jong. Te ha jingshisha kum ngi ki shynrang ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Ngim dei re ban leh beiñ ïa ki kynthei, ngim dei re tang ban pynjot ïa ki kynthei, ngim dei re ban pynhun tang ïa kata ka jingkwah brai jong ka doh. Ngim dei re ban leh kumta. Lada ngi mut hok, ngi dei ban mut hok beit. Namar ba kane ka jingleh beiñ ka jong ngi, kane ka jingleh khoh ka jong ngi, bunsien ki kynthei ki poi sha ka jingjot, sha ka jingpynjot. Namar ba haba jia kumne, haba jia kumne kane ka jingtep im jong kane ka kmie ïa i khun la jong. Te kane em ka pynlehraiñ bha ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad ïa kumjuh ruh ïa ka shnong ka thaw, ïa kiba ha ïing ha sem, ïa ki raid ki dong, ka pynlehraiñ. Namar ba tang na ka daw ka jingleh jong kine ki arngut kynthei bad ki shynrang, ka pynlehraiñ ïa ka jylla hi baroh kawei, ïa ka shnong hi baroh kawei, ïa ki raid ki dong hi baroh kiwei. Ka pynlehraiñ. Te nga ong ïa phi paralok, tang na kane ka daw em ka pynlehraiñ lut ha baroh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Namar ba kumno hi ngan kynnoh ïa kynthei, namar ba lah hi ban kynnoh ïa kynthei, lah hi ban kynnoh ïa shynrang. Ïa kynthei ruh lada ino u lok ruh ha jingshisha kim dei re ban bret ïa uta u khun la jong, ïa ita i khun la jong kim dei re ban bret lane kim dei re ban tep. Wat lada uta u kpa u la ino, wat lada uta u samla jong ki u la ino, kim dei re ban bret ïa uta. Te ki shynrang ruh ki dei ban sngewthuh ïa kane. Ha jingshisha kim dei re ban ino ïa kata kynthei ba ki la pynïoh khun, ba ki la pynïoh baby. Ha, kim dei re ban ino ïa kata kynthei. Balei phi leit pynjynjar te ïa ki kynthei bapli? Ïa ki kynthei em nga ong ïa phi em bunsien te ki sngew long marwei. Ki dap da ka mynsiem kaba jynjar, kaba jingmut ka jingpyrkhat kiba laiphew jait laiphew rukom ha ka jingibin jong ki. Namar ba uta u samla jong ki u la ino, uta u lok jong ki u la ino. Marwei ki hap ban kit te mano ban pynsa, mano ban ai bai dawai. Ïathuh ïa i mei i pa, ïing ruh la shah dom, la shah mai. Te don ki i mei i pa kiba kham bitar, kiba kham dom bha te mih noh ki ong, ki beh ïa khun la jong ruh. Te haba ki ong kumta te ki kynthei kiba kham duna jingmut jingpyrkhat te ki phet shisha, ki leh noh ïap shisha, ki pynsi ïap shisha. Ka long ba ma bha. Kane ka jingleh jong ngi ki khun samla jong ka ri Khasi ka jong ngi, kynthei bad ki shynrang, sngewbha ban da shim serious bha ïa ka jingïeit lane ïa kata ka jingshongkha shongman ka jong ngi. Sngewbha shim serious bha ïa kane. Sngewbha wat pynlong kam kai ïa kata ka briew, ïa uta u briew. Wat ju pynlong kam kai. Wat ju pynlong tiar lehkai ïa ka kynthei. Ym long re. Te sngewbha long noh ki briew kiba sngewthuh jingmut iwei ïa iwei kynthei bad ki shynrang. Lada phi dei ki shi samla long kaba ïa sngewthuh jingmut, wat ju don kata ka mynsiem kaban nga te ngan shu leh tang kumta ïa kynthei. Te kane kynthei ruh nga te ngan shu leh tang kumta ïa uta u shynrang, wat ju ïa don kata ka mynsiem kaba shapoh ka jong phi, haba phi la pynlai jingïeit, haba phi la don ha kata ka jingïalang samla, sngewbha ban shim serious beit ïa kata. Namar ba ka jingïalang samla, namar ba ka jingïateh jingïeit ym dei re ka kam kai, ym dei re ka jingïalehkai. Namar ba kane ka lah ban pynmong ïa phi, ka lah ban pynmong ïa nga, ka lah ban pynjot ïa phi, ka lah ban pynjot ïa ka jingim jong nga jong phi. Te ngi ki briew ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Lada ngim sngewthuh ïa kata, lada ngi leh kulmar ïa ka jingim jong phi, lada ïa ka jingim ka jong nga ngim kheiñ ïa ka sang ka ma, kata te ka la wanrah ïa ka jingma ha ka jingim jong phi jong nga. Ka lah ban pynkthang ïa phi, ka lah ban pynkthang ïa nga. Namar ba kane ngi dei ban shim serious beit. Wei ba ngi la kular, wei ba ngi la mut hok, wei ba ngi la phla hok, ne kular hok, ne ïeit hok. Ym ban shu ïa shongshit, enjoy, yo. Ale ba ïeit ban shna kdup kiss do am tum ju long re, katu te ju long re. Katu ka dei kaba ma, kaba ma tam. Katu ka dei kaba pynsniew, kaba pynbret khun shisien ka sngi, kaban sah tep khun shisien ka sngi katu ka kynthei. Ym ju long re, kane ka jingïaleh party lei ym ju long re. Ha, ym ju long re. Ina, ym ju long. Khamtam lei pyrthei social media lei mynta lei. Ïoh u samla uba khlem ithuh, uba khlem ithaw. Ïoh u lok uba khlem ithuh, uba khlem ithaw. Ki khynnah 12 13 snem ruh ïalang samla kynthei bad ki shynrang. Leit kynduh te la at poh. Leit kynduh te la armet. Ïathuh ha ïing ba te nud re. Jikhot u dei samla ba te kare pyrkhu juan. Haba kut te la sah kale, la bieit, la bret khun, la tep khun. Kata sa ba ong ha phi ba long re. Namar ba kane ka jingleh i ong long re ka. Wat shaduh shapoh nongkyndong jingim mynta ruh chait chait la pur kane. Khynnah khynnah la ïalang samla ki. Khynnah khynnah la ïalang samla ki. Kynthei bad ki shynrang. Ïaid ka pul ki arngut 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 arngut. Te la tu te ïa shongkha ki de. Tang shi taju ar taju la ïalait ki. Namar ba ïaleh shynrang ruh sngewthuh re, kynthei ruh sngewthuh re. Kumtu ïalait lok ki. Te kata ka ngi dei ban tip. Ki kmie ki kpa te kumno te ju tip ki. Ki bei ki pa te kumno te ju tip ki, tip re ki ki bei ki pa, ki bei ki pa jingeh ki. Namar ba ki bei ki pa mynta da sneng ki ha ki khun ruh pynlah ki khun ha ki bei ki pa. Te ki khun ïaid ki katba leh ki katba mon ïaid ki khun. Kynduh samla ki ma, kai ki ma, enjoy ki ma, ki bei tip re ki.